Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng samla Maryam Maujarany Demnar bat Auro Hanik sngi ka arab khandai terik Risau kalayo ban penhap perdano ya kelempung yela kai football kabalatip kum ka second football cup arhajar khat khandai arpo ya kabala penlong hapo madan snong Maryam Southwest Hills District. Haganik jingela kai final kawa kaji sport club kalayo ban ra ya kanam ladu hadin bakalala ban penlimno ya ka Maujarany sport club da sau la kawai. Bat haganik jingela kai usamla first born son thongni ulala ban khur yak hat-trick hadin ba ulayo ban penrung yak kol ha ka minute ka ba arpo san pupra bat khandai po minute jong ka kalamit kumban chukdau kani ka lempung kadai ka bala sateng nadu kisnam baladep na kadau jong jingwan lengshop jong ka klam coronavirus ha ka ba kinong penyat kim semlala asu ban penlong ya ka final. Ya gani ka lempung ha gani ka sngi lawan ban penhap perda da uba bantai dor lengdo harangkat ke jingdon lang kiri urang ba jong ka snong nadu uba bowel star lengkoi sunshine ternyang sketrish-nong Maryam hamlar paliar obadai usordar barim bat kiwei. Hep ki barit ki samla ber ki long kni ki long pa ki don ringkat hagani ka por pamenta nagal yang jonga hagabaning kong ngapan pau jing sngongu yo play uba hadin la jan artli ki snem jing one len shop jonga ne ka klam kapala pen ko lot ya jing trai kam hagi benta ba pher dei tang haga jing yale kai hanrei wat hagi kam ki jam ki bangi trai man laga sniru kala don tang kajing deko bat kajing du nong sudah kajing ele kai football kadai kajing ele kai kabangi ki padba jong ka jelahi baro kawai ni ie bat ni snau tenat kajing ele kai ka itenat tam kajing ele kai ka pensyong syet tam kajing ele kai ka nadu ukunlong kena hadu utemen ukro ki snau tenat pat ki itenat ya ka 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 bangamut ban ong galong ba ku ki samla yele kai ki don hang ni ngayu i ki don ki bang red karta ki bang don kalawe ha ka jing yele kai shim ba ka jing yele kai lada dei ka no ru ka jing yele kai kan nom dei tang kata ka jing sngo tenat jong pi kan nom dei tang kata ka jing pen i tenat jong pi ya ki wei hanrei ha ka ni ka juk ka jong i menta hakini ki sngi ki jongi menta ka jing yele kai kani ka seng ka jong pi along ka wei na ki seng ban ai man sim na ka ban ta ki kun samla jong kani ka dong ka than ka jongi akaba lengba ka jing peniat ka jong pi kin mi ki kun samla ki ban pau wat sedu ki wei ki street ing so sarong na ka ban ta jong pi so ban ai ku play karpang na ka ban ta jong pi ka seng akaba tilap Saj ban penlong yaki tormen bapher hagaliga madan football hangnya po Maryam nangta nakabenta jong pigi timbaro atli
Rock. Himen.